kum ki phlang ba jem shaba be kal er to yai ko la la le bakla da kan tim ba jem to pen so tu ha jing yai lang ti ban pa sha ka thang dai ka ba e to ka sha ni nga da jing yai m sim ha jing ya le ha ba kun kisni jing ker khu kin wan Abang poi berkat kin jua pinsan pin sejauh ma ang ta